Ka Hanyutrip Integrated Territorial Organization hito kalather tang ya Deputy Chief Minister uba Preston Tensong halor ka jing jubab chong u ya ka jing ajung mot jong ka hito ba kala dai kapor ba ka Meghalaya kandon ya Menteri Rangba na khasi jantia hakaba ulong ba kalong kung pajing sneu pania pher jaj benriu ha ka sneu blai ka hito kalatho sha UCM u konrad ke sangma da ka bakarpat ya u ban ailat ya kiperlok na khasi jantia ya ka shuki CM na ka benta ka jing long hok hadin ba ul pendon kam ya ka ju ka jing mut ha ka ba pen kala ya ka hun menteri jong u ha ka tayo bal adeb ka tai ka seng kal ajing mut ya pen song kum uwei na kinong mikmat kibala ban bujli kum UCM Henry habakali ya kaning kapang na kaliang uba Preston Tensong ulong ba umdon kano ka jing angnut ha kani ka beta bat ba kum kini kijing nyatainia kimdai ban long ki ba persya jaj benriu ha kasngi palai ka hito kalap pencai ba ka jing kren jong Preston Tensong kalong kum ka jing yalam bakla bat ka jing kren ben ya kipat ba ka jela Meghalaya o presiden ka hito uba don bok dakar ulubu jengkeli balai ba kanong rim jong ka jing rangkat kadai ban sange lengkot ha ka syuki jong Menteri Rangba ka jela da ka ba penkesan ba UCM jong ka khasi jantiru ula ban tresi tom kumju ban wanra ya ka roi kapar u ba don bok dakar ul pen paurup ya ka jing kersan jong ka seng jong u ya ki jing dawa ha ka ro hills ban phia ya ka Meghalaya sya ki jela khasi jantia bat karu ulakan thoru ya ka sarkar namar ba kalaweng no ya ka menteri kam sarkar kam thei ba marwei jong ka Meghalaya ka kong amperin lengdo ha ka jing pen kelakam namar ka jing saprem jong ka jing dikiat bat jing di drop ka bamla ban seng ya ki chaka sumar ka pen khen ya ki an di duma bat ka jing long jing man jong ka koi ka khia ha ka jela Meghalaya Habawanra ya katai gamat ka hito kalakadeu ya kijing jong uba Preston Tensong hi ha kaliang ka kot ka khia dangshin da ka bakdeu ba ulhab ban lik sumar hadelhi namar ka jing bombiang ki jakka sumar ha Meghalaya